Ka jingshim noh ïa ka jingim jong arngut ki khynnah rit ba lui lui tang hapoh shi bnai ha sor Shillong ka la pynsmiej ïa ki nongshong shnong baroh kawei bad ka la buh ïa baroh ha ka umdum. Kane ka jingjia ka la pynsuba ïa ki briew ba lehse ka dei ka kam jong u Menshohnoh. Bun ngi la tip shaphang ka jingsdang u thlen ha Ri Lum Khasi. Ka khana tang ka ïathuh ba myndai la ju don uta u thlen uba ju nguid ïa ki briew kiba ïaid lynti, khamtam ïa kiba leit jingleit, tang marwei ne lai ngut ne san ngut ne hynñiew ngut, kumta ter ter, kiba khlem ïadon jur. Lyngba ka jingïarap u Blei Shillong la lah ban pynïap ïa uta u thlen ha kata ka jaka kaba ki khot mynta ka kshaid daiñ thlen. La daiñ lyngkhot lyngkhai ïa uta u thlen ba la sam ïa ka doh jong u ha baroh ki briew ba kin ïabam pynlut ïa kata ka doh. Hynrei kawei ka tymmen ka la kum buh tyngkai bad klet shaphang kata ka doh. Ha kawei ka sngi kynsan kynsan ka la mih ka sur na kata ka doh kaba dei ka sur jong u thlen. U la khroh ïa kata ka tymmen ba kan ri bad sumar ïa u bad kan bsa ïa u da ka snam. U la kular ba un pynriewspah ïa ka. Kata ka tymmen kaba duk ka la kohnguh ïa u thlen. Ka jingthmu ba kongsan hi ba ki briew ki ri thlen ka dei ba kin riewspah. Ban bsa ïa u thlen donkam tang khyndiat ka snam briew, ne u shynñiuh, ne ka bynta jong ka jaiñ, ne ka bynta jong ka met kum ka tyrsim jongno jongno. Ïa kita la wanrah sha u thlen ba un bam. U thlen u kham dawa ïa ka snam ki khynnah ba dang hok bad ba dang khuid. Ki briew kiba shah khap thlen ki pang, ki shitom, ki ring swai bad ki ïap noh ba la ngeit ba u thlen u la bam ïa ki. Uei u Menshohnoh? Katkum ka khana, ki briew kiba ri thlen kim ju leit shohnoh ne pynïap briew da lade, hynrei ki shu ai nong ha kiwei pat. Ïa kine ki briew ba trei nong la tip kum ki Menshohnoh, kiba long kum ki nongbylla jong ki nongri thlen. Ka kam jong u Menshohnoh ka long ban wanrah ïa ka snam briew sha ki nongri thlen. Ha ki khana pateng la ïathuh ba ki nongri thlen ki ju ai da ka ïat thang snem ïa u Menshohnoh. Hadien ba u la dih ïa kata ka ïat, u Menshohnoh um ju ïohi shuh ïa ki briew kumba ki long, hynrei u ïohi ïa ki ba ki long kum ki sim ne ki thap balieh ba dei ban kem bad pynïap. Ki kam shohnoh kim jia tang ha ri Khasi, hynrei ha ri India kum ha Gujarat, Karnataka bad Maharashtra ruh ka ju don ka jingpynïap ïa ki khyllung khynnah na bynta ban kñia. La leh ïa kata ban ïoh spah ne ban ïoh ïa ka koit ka khiah bad kiwei kiwei ki jingmyntoi. Ka shu pher ba ha kine ki jylla ki pynïap ban ai kñia ïa ki ksuid ki khrei, ym ïa u thlen. Nangta shuh shuh ha ki ri Afrika kum ha Kenya, Uganda, Tanzania bad Nigeria ruh ka ju don ka jingkñia ïa ki khynnah khnang ban kiew ka spah. Ha Afrika ka don ka jingkñia ba la tip kum ka juju, kaba syriem kum ka jingngeit ki Khasi ïa u thlen, ha kaba ki ju rah bor ïa ki khynnah ba ki pynïap ne shim ïa ka snam ne ki jaiñ jong ki ban kñia. Ka jingkylli ba kongsan ka long ba hato ngi nang dei ne em ban ngeit ïa uta u thlen ne ki nongri thlen ne ki Menshohnoh ha kane ka juk ba mynta? Ka jubab ka long hooid. Ka daw ka long namar ba wat la ka pyrthei ka la shai ha ka jingdang jingstad bad ka jingtip, hynrei dang bun kiba dang don ïa ka jingngeit ha u thlen bad bun kiba rhah spah kiba dang ïai leh kum ïa kita ki jait kam. U thlen u don ne um don ngim tip, hynrei ki briew ba dang ngeit ha u thlen bad kiba kwah spah ki bun. Shuh shuh la ong ba lada ki briew ba ju ri thlen kim kwah shuh ban ri, u thlen um ju ïeh ïa ki bad u pynkordit ïa ka jingim jong ki bad u pynkhlemraiñ ïa ka ïing ka sem jong ki. Kumta kim banse ban ri bad pynhun ïa u thlen. To ngin peit, don aiñ ne em kaba ïadei bad ka jingri thlen ne kiwei kiwei ki kam kum ka jingkñia briew ne ka jingai ksuid. Ka Parliament jong ka ri India ka la pynmih ïa ka bill ba la khot ka Prevention of Black Magic, Witch Hunting and Superstitious Practices Bill 2024 ban teh lakam ïa kum kine ki jait kam runar. Hynrei ym pat pynlong aiñ ïa kane ka bill haduh mynta ruh. Ka jylla Maharashtra ka dei ka jylla kaba nyngkong eh ha ka ri ban pynmih ïa ka aiñ ba ïadei bad ka jingngeit bieit ba la khot ka Maharashtra Prevention and Eradication of Human Sacrifice and Other Inhuman Evil and Black Magic Act 2013. Ha ka jylla Meghalaya ym pat don kano kano ruh ka aiñ ba dei bad ka ri thlen ne ka kam menshohnoh ne ka kam ai bih ne ai ksuid. La pynshitom beit ïa ki briew katkum ka criminal law ba la don lypa kum ka BNS ne IPC kaba leh ïa ki kam runar kum ka kam pynïap briew. Kum ban shu ai nuksa, shu buh lada la ïoh kem ïa u briew uba la pynïap ïa ki khynnah dang shen ha Shillong, un shah pynshitom beit katkum ka criminal law ba la don lypa hapoh ki kyndon kidnapping ne homicide ne murder. Ym don kyndon ha ka aiñ shaphang u thlen. Kan long ka kam kaba eh ban thaw ïa ka aiñ halor ka jingri thlen ne mynshoh noh, namar kita ki kam la pynshong nongrim halor u jingthaw uba ngim lah ban ïohi da ki khmat. Ka dei ka jingngeit shingmet jong ki briew ïa kaba ym lah ban pynshisha. Ka aiñ kam lah ban pynshitom ïa u briew namar ka jingngeit jong u. Kan pynshitom pat namar ki kam runar lada u la leh halor kata ka jingngeit jong u. Mynshuwa, ha Durga Temple Nartiang la ju kñia ïa ki briew kum ka jingleh dustur. Hynrei mynta lada leh kumta kan dei ka kam runar kaba shyrkhei ha khmat ka aiñ. Te paralok, phi sngew kumno halor kane ka jingngeit thlen u Khasi? Sngewbha ban comment. Khublei shibun.